ïa ka Shad Nongkrem ba la ju pynlong shisien shisnem mynta u snem 2020 yn sa pyndep ïa ka jingleh niam ha ryngkat ka kyndon ïada COVID-19 kaban sa long ha ka 24 bad 25 tarik u Naiwieng. Ïa kane la ïathuh da u Syiem Khynnah jong ka Hima Khriem u Paiem Habansing Syiem haba kren sha ki lad pathai khubor ha kane ka sngi Ba Ar. Ha kaba ïadei bad ka lehniam bad ka shad jong ka Hima Khyrim kaba ngin pynlong mynta u snem ha ka 24, 25 tarik jong une u bnai Naiwieng jong mynta u snem 2020. Nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Deng John, i ha kajuh ka por iba long ruh kum u te kong shap, nga sa ai khublei ruh kumjuh ïa phi ki nongpeit ïa kane ka khubor kaba mynta ka sngi, kaba na ka liang ka jong ngi, jong ka Hima Khyrim jong ngi, bad ka Ïing Sat Ïing Sunon, ngin pynsngew sha phi ha kaba ïadei bad ka jingleh niam jong ka Hima Khyrim kaba shisien shisnem. Ïa kaba mynta u snem na ki daw kiba baroh kawei ka pyrthei ka kynduh ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad une u khlam COVID-19. Te na ka liang ka hima ka la pan ïa ki jingbit na ka liang ka sorkar, bad kumjuh na ka liang ka sorkar ka la ïa mynjur ban ailad ïa ngi ba ngin pyndep ïa kane ka niam ka rukom kaba ngi ju leh man la u snem. Te kaba dei bad mynta u snem na ka liang jong ka sorkar ka la ai katto katne kyndon kiba ngi hap ban ïa bud kyrpang khnang ba kan lait kano kano ka jingkynrum kynram ha kaba ïadei khamtam bad ki khun ki hajar bad ki khun ka ri, kaba ïadei bad ban ïalum ïalang hajuh. Te kumba ngi tip ba la ïaid la jan shi snem ngi bud ïa ki kyndon kiba ka sorkar ka la ai, ha kaba ngim bit ban ïa jan iwei iwei, ngim bit ban ïa don syndah, kumba ong noh. Te ngi hap don katto katne ki jingjngai na iwei iwei. Te na ka liang ka dorbar jong ka Hima Khyrim, nga kum u Syiem Khynnah, ryngkat ka ïing ka sem jong ngi, ngi ïa don hangne, ngi kwah pynsngew ïa phi ki khun ki hajar bad ki khun jong ka ri. To sngew ka long kaei kaei kaba sngewsih hi ba ngim lah ban ïa don lang. Ba dei ba mynta u snem ka long pat ruh ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ba na bynta ba kan ïaid beit ïaid ryntih ka niam ka rukom, ngi kyrpad ïa phi ki khun ki hajar, ki khun jong ka ri Khasi baroh kawei ba phin sngewbha ban, ba dei kyrpang tang mynta u snem, phin sngewbha ban ym ïa wan ban ïalum lang ha katei ka jaka hapoh Smit ha kaba ngin pyndep ïa ka niam ka rukom. Namar kane ngi hap ban bud ïa ki kyndon kiba ka sorkar ka la ai. Te kumta kumba la paw shai hi ba ha ka 24, ka 25 tarik ngi la buh ka sngi ha kaba ngin pyndep ïa ka jingleh niam jong ngi. Te hangne na ka liang sorkar i la ai ïa ki kyndon kaba tang katto katne ngut ki briew ban ïa don bynta haba dei bad ka leh niam. Te kumta kumba ju long man u snem, ki khun ki hajar ki ju ïa don ban wan sakhi, ban wan ban pynshngaiñ, ban wan ban ïashim bynta. Bad ka long ruh ka jingiphuh iphieng haba ki khun ki hajar jong ngi ki ïa don lang kum shi bynta ban rakhe ban pyndep ïa ka niam ka rukom jong ka hima jong ngi. Te kyrpang mynta u snem nga kyrpad ïa phi khun ki hajar da ka jingsngewrit jong nga ba sngewbha mynta u snem ïa shah lem bad ngi, ai lad ba ngin pyndep ïa ka niam ka rukom da kaba ngi ju leh hi man la u snem, hynrei mynta u snem phim lah ban ïa don lang bad ngi, ngi kyrpad ïa phi phin ïa buh pat ïa ki jingduwai na la ka ïing ka sem jong phi, na la ki shnong ki thaw jong phi, ba ngin nang ïoh bor ba ngin pyndep ïa kane ka niam ka rukom, ba ngin ïaid shakhmat, khamtam ba ngin buh ki jingduwai ruh ba U Blei un nang theh ki jingkyrkhu na bynta jong ngi iwei pa iwei, iba ki khun, ki long ki khun ki hajar, ki long ki khun jong ka ri, ngin ïa ïoh ka koit ka khiah, ngin ïoh ka shait ka khlaiñ. Bad U Blei ruh un weng kyndat noh ïa ïa kane ka jingkadum u lyoh jong une u COVID-19 ïa ka pyrthei baroh kawei, bad ba ngin lah ban ïaid ban ïeng, ngin lah ban ïatrei ban ïaktah kumba ngi long man la ki por ha ka jingim jong ngi. Te da ine i kyntien, sngew ban ai khublei ïa phi ki nongpeit ïa kane ka khubor jong ngi. Bad sa shisien, to ai ba U Blei un don ryngkat bad phi ha la ki ïing ki sem jong phi, ïa phi iwei pa iwei, phin nang koit phin nang khiah, phin nang ïashait phin nang ïakhlaiñ, bad phin nang lah ruh ban ïaid ïeng, ïatrei ïaktah ïa ki kam ki jam, kamai kajih ki jong phi. Te kyrpad ruh ngin ïa buh ruh ki jingduwai ba ka niam ka rukom jong ngi kan long hi kaba phuh ba phiang, kan ïaid beit ka ïaid ryntih beit hi kumba ngi ju ïaleh man la u snem. Ba tang 30 ngut ban ïaid, namar ngim lah ban ïaid, long ban ïalum lang hajuh. Kine ki 30 ngut ruh ngin da ïa don la kita ki distance ban ïaid, iwei ban jngai iwei na iwei. Te ha ryngkat ka mask, ha ryngkat ka ban ïa khuid mo, sait sait kti, ban lait kata ka ïa khublei mo, ngin ïa don kata ka jingnguh, kata ka jingïanguh kti. Te ka sorkar ka la bthah kyrpang ha ka 24 tarik ban ïa don 30 ngut kiba ïaid kjat. Jingshisha ka jingkyrpad jong ngi namar ngi don ba 100 ngut kiba ïa don mynta. Te hynrei haba ka sorkar ba ka ai 30 ngut ban ïaid kjat, te ngin ïa bud ita i kyndon ïa ki. Te kaba dei bad ka 25 tarik pat. Namar 24 tarik shuwa ka un kylli ka long ba ki don kine ki duhalia ruh, jingshisha ki long ka bynta jong ki kin da shim bynta lang ne em? Te ha ka jingshisha ki duhalia kiba ngi ju don ki don 11 ngut. Ne ha ka por ba ïaid pat ki phra ngut ki dei kiba dem, phra ngut long kata, lai ngut pat ki dei kiba synran lang kit. Synran lang ha kaban ïarap ïa ki ha ka por ba ki thait ban kylliang ban ïa shim ïa ka bynta bad ngi. Te ka mynta u snem pat ngi la ïa buh noh ba tang phra ngut i ban ïaid, bad kita ki lai ngut kin shu ap noh ha ita i jaka iba ngi ju leh ha uta u lum. Te kumta. Te kumjuh ïa ngi ruh kiba ïaid lang tu ruh la jied noh tang katto katne. Bad ïa ngi kiba bun kiba don mynta tu ruh ngi la hap shu ïa ap noh ha ita i jaka, lane ngi hap ïa leit noh nadien pat. Te kitu kiba ïaid 30 ngut kin ïaid tang kumta hi. Pat ïa mo kine ki ktien khyndiat ba ïa kane ka lehniam ha ka 24 tarik khyndiat tang khyndiat ïa. Ha kaba dei bad ka 24 tarik ka dei kaba Pomblang Ïewduh. Ka dei ka jinglehniam ba kyrpang mynta u Shillong ba long u Ryngkew Basa, ba long nongseng nongdang ïa ka long hima sima, ïa ka khamtam ïa ka niam ka rukom. Kita hi. Te ka pynpthei suloi kaba mut kumno, ka shi nga sa ju leh tyngkhat tyngkhat te phi. Kane ka jingpynpthei suloi ka long kum ka dak ban pynsngew ïa sha ki khun ki hajar, sha baroh kiba ïadon bynta ban ïa sakhi hangto ban pyni khamtam ynda la mih na Pohïengsat, la mih na ka Bargiat, ban pynsngew da kaba siat ïa ki suloi, tu ki suloi ki tang kumba phi i. Ka long kum ka dak ka jingpynsngew ba ki la ïa mih na ïing, la mih na ka ïing, phyllaw duwan ïengsat, te kumta ter ter haduh ba ngi ïaid ba shaduh shaduh. Ha kaba ïadei bad kine ki nongshah ba im kumba katno sa ki lah ban ïashim bynta, kiba shah. Kiba shah. Ha kaba dei ba shah ha ka 24 tarik, ïa ma mynta u snem ki don tang phra ngut. Te kumba ju long ki dei ki shynrang hi ba shah, shiliang, shiliang, shiliang kumto. Te mynta u snem ba ngi buh saw ngut shiliang, saw ngut shiliang. Te hynrei hadien ba ngi ïoh kine ki kyndon ka sorkar pat ngi la ïa mut noh ban buh noh tang ar ngut shiliang. Ka buh tang saw ngut. Te kitu kiba saw ngut pat kin, lehse kin ap noh hapoh ta ka jaka ta u lum. Namar ba ïa kjat ngin hap pyni ka dak ka shin ba ngi ïa mih ryngkat kine ki nongshah. Kumta wat kaba dei ba ki nongsiat suloi ruh ki kumba ju long ki ïa bun ki nongsiat, te mynta u snem ngi ïa don tang kumba uwei shiliang, uwei shiliang ka mut ar ngut. Te ngin pyni ka dak kumta ba ngi la mih na ka ïengsat. Ka mut ka jingwan peit kai kumto kine ki paidbah, kan ym don mynta u snem. Ha kaba dei ba mynta u snem, hooid ngi la ïa ai ki notice sha ki shnong, ngi la ai ka, ngi la ïakynduh bad ki, ngi la ïakren bad ki, ba ïa kaba mynta u snem ngi kyrpad ki sngewbha ba kin ïa wan than ka long kata ka dei ka jingkyrpad.